Ophis treikam jong Block Development Officer Mawkyrwat C&RD Block lembat ka jingiasnohktilang kitna treikam Sorkar bapher jong Southwest Khasi Hills District hak arpo khandai tarik naiwieng arhajar arphulai kila Pynlong ya ka Hamara Sankalp Visit Bharat hapoh ka M3K Resource Center Mawpharkhrew Mawranglang hak balawan ban sakhi lang daga kong Caralyn Khongwar Deshmukh IS Additional Secretary Rural Development Government of India kum ka kongsan hak jingiadon lang Deputy Commissioner ka Southwest Khasi Hills uba T.Lyngwa BDO ka Mawkyrwat Block uba I.Lawryniang lembat kiwei deki ophisar Sorkar na kitna treikam bapher habakran kum ka kongsan ka kong Caralyn Khongwar Deshmukh kalap pensyai pat ba halor kini ka sngi bakani ka Viksit Bharat Sankalp Yatra kalong kum shibenta kumno ban pentip pat ba eki skim bapher baka Sorkar India kala ai lengba ki Ophis Sorkar ki badan hapoh ka Jylla bat ki district na ka benta ki jingmento ya ki riu shimet ki pat ba hayeng hasem par hakisnong ki thau mereka than hi barok away hakani ka jingialang la yo ruban penkup buram ya ki nong sengkam lajong bat ru ya ki bala yo jingarap na ki skim Sorkar bat ka jing ai ya ki work order shikilong ye na ka benta ki skim PMAY lembat ki wede ki department na ka urban but na ka C&RD funds ni yo jimentoy yo ke jingialang kini ke jingialang ke ba penmentoy ya ki brewa khat ke tips from ki schemes kila benda ki kinjan training do kumaki on I ADC on ba la benda ki tourism activities ki brewa na ba ban visit ya kan kashnong jadi tena kan ni kashnong tiki yo berpenentam karo tnad tip shaphang kini ki schemes nilana ni tip shaphang ke ko office ka bala ban sarap yani ban yo ni toy tikan toy ndai tang ya ki beneficiaries hi andre ka shnong barok away ya ka yeng barok away kumba ila ongiba T.Lyngwa nadong sekalian barok ki departments ki dan lagi jong ki schemes ka education department ka dan lagi jong ki schemes ka health department ka dan lagi jong ki schemes ki agriculture department ki dan lagi jong ki schemes lagi tip ya kata lagi tip ki brio ki ba kano ka kategori ki dan ki ba dino ki orphans kidan ki ba below poverty kidan ki ba lagi jong ki eligibility criteria tip ye ki eligibility criteria tip ban yo jimentoy na ki schemes dan ba donation jimentoy na ki schemes kabagayara ka Sorkar Prengru nila ban nya chapram ha ka development nang ba kanyo jimentoy ya kayeng da samne ki itu beneficiary shimet de yin ka shnong pro de ka insurance scheme but atal pension yojana ro nantai ka neru idan kibre ada kibre post na lagi idan kibre ba kuma ong batari ona ya no kamai so gaye kila pension Tilada mitip syafang kini ki skim, mitip syafang ki ki kot kisla ki bagi deban yo, mitip syafang ke ko office badai ban ai kini ki skim, kemudian yo jingiadon. Ka kumba ang I batariang ro ka Ayushman Bharat, kali ka Ayushman ka ladang yo ya ka andre nyem yo ban link ban adhar, nyem yo ban le adhar siding. Kamot lada syubok ipang isitam kanon ka forwardan ka Ayushman card kidan kamot amdai tahaki hospital Sorkar hendai ki hospital bil along M panel kamot ki hospital ki private hospitals ro ki bal along M panel pakan di ka scheme kamot pila hadlai ban sumal haki tu ki hospital ban ka Sorkar kan siu ka Sorkar ka bakasi ka jinglot haduk sanlak no haduk sanlak lada dan ke hospitalization lada dan ke jimpang ke jingshitam ke bahab bandrung hospital hakini ki private hospital ro ki bala long and
Takamak ka Jylla jong sa hospital kan sa seva Sorkar. Ka Ayushman card dia ka kumbai ong iba tariang TB screening ru kiwei health screening ru kanya hapoh jong kiniki scheme.